Nalor ke jing pai khamat sakibri ki batrai hakhamat banyak kon persya yok nyang jing pang COVID-19 bakan thop yakinong trai ki jaka sumar nadu ki doktor ki nurse bat ki wei hakan ni kata yo gawe ne ki seng trai mon skom ha kala pai khamat ru sikinong pathai kubor ban senyang saki tang da ki lat jingada hakapor baki pendem yala ka jong ka kamram ka ai kata ka kan hun tong nyak mi sipor sakan ni ka kubor Haka khat sau terik mentau bena jembang arajar arpau. Ki dikhot jong ka Rotary Club Shillong hapok ke jingalam jong President uba David Umdor buat u Dr. Debashish Das. Kila nok senyang dagi face mask bat ki face shield seginong pathai kubor kenong ba Shillong. Kenang bagi nyok ban penon kam hakapor bagi mi nalayeng ban let lum kubor sekeleng ki jaka. Kam tam kita ki bahab ban mi bet nalayeng. Gajing pai khamat kane kaseng sekinong pathai kubor kadai hadian bagi Ishai benalor kinong tre ki hospital ki pulet kinong tre jong ka Shillong Municipal Board bat kiwe bani kun persya yu kenyang jing pang corona kinong pathai kubor ki digi briau ki bahab ban be shaki jaka ban ki jingja ban lum kubor bat ban ajing tip shki pat ba ka jela ya ki jingja beper